wan hangne ban thung ïa kane ka signboard ha kane ka jaka khatkut jong ka jylla Meghalaya bad Assam ha Baridua Khanapara. Ban pynpaw kum ka dak ka jingdawa ka jong ngi na ka sorkar kmie bad ka sorkar jylla ban pyntreikam noh ïa ka ILP. Sa katto snem ba ka sorkar India bad ka sorkar jylla ki shim por ban pule ïa kane ka resolution jong ka ILP. Bad kumjuh ruh ngi pynpaw ïa ka sorkar jylla bad jong ka sorkar MDA ba shaei ka jah kata ka MRSSA haba ka don, balei ki pyntreikam thikna katkum ki mat ki article kiba don ha ka. Bad kumjuh ruh ngi sngew ngi wan hangne ban dawa ruh na ka sorkar Meghalaya ba kan peit kham kloi ïa u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Bad tang shi inshi ruh haba ka dei hok jong ka jylla Meghalaya kam dei ban lilam sha ka jylla Assam. Bad kumjuh ruh hangne ngi pynpaw na ka sorkar jylla ba ka ri Khasi ka jong ngi ka shong hok ba kan rung noh ha ka khyrnit kaba phra jong ka Constitution jong ka India. Mynta ka sngi ngi pynpaw ïa ka jingdawa da ka pyrta ïa kine ki kyntien: No ILP, no rest. No ILP, no rest. No IOA, no unrest. No IOA, unrest. Te na ka liang jong ngi kum ki paidbah ha kane ka por, kum ki nongïalam jong ka Seng Samla Umsohbar Warumsaw, ngi la wan ha kane ka por na ka bynta ban ïa synran lem ïa kine ki seng KSU. Te na ka liang jong ngi ngi sngewkmen ïa kane ka jingshim khia na ka liang jong ka seng ha kaba ki ïohi ïa kane ka kam ba ka long kaba donkam haduh katta katta. Te hadien ba ngi la wan ha kane ka jaka ngi, hadien ba ngi kren bad u sordar jong kane ka shnong, u la pynpaw ba kane ka jaka hi ka dei kaba hap hapoh jong ka Hima Nongspung, ka hap hi hapoh ka jylla Meghalaya. Te na ka liang jong i, i la pynpaw ha ka kren jong i ba i kwah ma ki ruh ban pynbeit mardor ïa kane ka kam, namar haba ngi ïohi mynta ba kane ka sorkar Assam ka la wan ban tur ïa shibun ki jaka jong ngi ka Hima Nongspung khamtam. Lada ngi bishar, lada ngi peit katkum ki jingthoh ki map ba ka Hima Nongspung kam dei satia ka hima kaba rit, ka dei ka hima kaba heh, kaba ngi lah ban ong ka don, ka la duh da ki spah mile, da ki spah kilometer, ha kaba ka Assam ka la leh jubor, ka la tur ïa kine ki jaka jong ngi. Te hynrei haduh mynta kaba paw mynta ka long ba ki jaka hi kiba ngi shong ki Khasi bad kiba ngi dang sngewshngaiñ ba ki dang hap hapoh ka hima ki don tang ar shnong. Da ki spah tylli ki shnong ki la jah noh na kane ka hima ka jong ngi. Te na ka liang ka seng ngi kyntu ïa ka sorkar ba kan shim khia ïa kane ka kam, khamtam mynta ngi ïohi ba ka sorkar Assam ka la pynbna ïa ka free registration ha ki border area. Katba na ka liang jong ngi ka sorkar Meghalaya kam pat leh ei ei ïa kane ka kam. Kumta ngi dawa na ka sorkar ha kane ka por ba kan sngewbha ban shim khia ban ai ïa ngi da ka free registration ha kine ki jaka. Kumba la ong mynne shakhmat ba u sordar jong ka Balakhawa ruh u kwah ba kane ka kam kan beit noh, kan ïaid shakhmat. Te na kata ka daw ngi kyrpad sa shisien ba ka sorkar kan leh ïa kane ka kam ban ai da ka free registration, lane ba ngi lah ban kam trai noh ïa kine ki jaka kiba dei hi ki hok ka jong ngi. Ngi lah ban ong ba ka dei ka hok ka jong ngi namar ba ngi don ki sakhi satar, ki kot ki sla kiba biang, ha kaba ngi don lyngba ka hima, lyngba ki raid, ngi don ki kot ki sla kiba biang. Pynban ïa mynta kaba paw mynta ka long ba ki nongïalam jong ngi, ki nongïalam shnong, naduh ki nongïalam hima, ki nongïalam jong ka sorkar lah ban ong ba kim pat patiaw ei kane ka kam. Na kata ka daw wat ngi na ka liang jong ka seng samla, ki seng samla ar shnong, ngi la ïalum ïa ka jingïalang ka jong ngi ba ngi kwah ban pynbeit noh marmar ïa kane ka kam, namar kumba la ïakren mynne shakhmat da u president jong ka KSU ba ka Assam ka la poi haduh ha tyngkong ïing jong ngi, ba ki jaka rep jaka riang jong ngi, ki jaka kiba ki hap hapoh ka shnong Umsohbar, ki jaka bam jaka dih jong ngi, ki la pyrshang ban ruit da ki lain saw, ha kaba ki briew jong ka Assam. Ka ktien Khasi ba kan pynrung noh ha ka khyrnit kaba phra. Kata ka dei ka jingdawa kaba ka seng hi ka dawa na ka por sha ka por. Te hangne ka por na ka liang jong ngi ka seng hapoh Western Border Area, ngi khmih lynti ba kane ka message ngin phah sha sorkar ba kan shim khia ïa kane ka kam, khnang ba ki paradoh parasnam ki jong ngi kin ym don shuh kano kano ka jingeh, khamtam ha kane ka surok kaba ngi don mynta, ha ka lynti kaba ngi don mynta, kap ha ka border area, ba kane ka surok kawei ka jingshna jong ka Meghalaya, kane ka dei jingshna jong ka Assam. Te ngi don hapdeng ka jingeh ba haduh mynta katkum ka jingpynbeit put beit sam ba katkum ka jingdraw jong ka map ïa kaba ka sorkar Assam mynta ka la poi haduh tyngkong ïing jong ka shnong Khasi jong ngi kaba hap ha shnong Umsohbar, kaba hap hapoh Hima Nongspung. Mynta ka jingdraw ïa ka map ka la hap haduh Khrumpong lane tyngkong ïing jong ka shnong Umsohbar. Te ïa kane ka bynta ruh ngi kyrpad ba ka sorkar kam dei kaba kan shu peitkai, lane ki syiem lane ki hima, ki raid kiba don ha kane ka jaka, kim dei ba shu peitkai ïa kata, kim dei ba shu hala tang ha ïing, hynrei ki dei ban wan sha madan, kin wan sha field ban ïa pynbeit ïa kane ka kam bad kine ki shnong kiba marjan hangne, khnang ba kam don kano kano ka jingïapher jingmut lane kam don kano kano ka jingumsnam lashai lashisngi. Tang kita ki kyntien, khublei shibun. Halor ka border. Khasi te mernang mo jynjar. Kren dkhar Assamese ta. তো উপস্থিত আমাৰ মেঘালয় KCO তৰফৰ পৰা আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট আছে আৰু আমাৰ যিবিলাক মেম্বাৰ আছে, আমি সকলোকে ধন্যবাদ দিছোঁ। আজি আমাৰ যিটো বৰ্ডাৰ এৰিয়াৰ অলপ খেলি মেলি হৈ আছে, যাতে সেই খেলি মেলিটো আমাৰ শান্তি মৰ্মে যাতে আমাৰ অসম আৰু মেঘালয় চৰকাৰে আমাৰ সীমা সীমিলিবিলাক ঠিক কৰি দিয়ে, তাৰ কাৰণে আজি আমাৰ KCO তৰফৰ পৰা আমাৰ যিটো চাইনবৰ্ড লগোৱা হৈছে, আমাৰ ডিমাণ্ড হৈছে যে আমাৰ আছাম আৰু মেঘালয়ৰ মাজত যিটো আমাৰ সীমা, সেই সীমাটো যাতে আমাক সোনকালে অতি সুকলমে, মানে, ভালদৰে আমাক শান্তিমতে ঠিক কৰি দিয়ে, তাৰ কাৰণে আমি চৰকাৰক অনুৰোধ জনাইছোঁ। আজি আমাৰ KCO তৰফৰ পৰা আৰু আমাৰ ভালাখোৱা গাঁৱৰ তৰফৰ পৰা মই হেডমেন হৈ আৰু আমাৰ মেম্বাৰ আছে, আমি সকলোৱে একেলগে হৈ আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Sngew ban pynpaw jingsngewkmen kaba khraw kane ka por kaba la ïawer lang ïa ngi da ki nongïalam jong ka seng KSU, khamtam nga sngew ban ai khublei ïa u president jong ka KSU jong ka Western Ri Bhoi Unit. Kumjuh ïa ki member jong ka kiba don ha kane ka por. Ngi don ruh hangne ïa i rangbah shnong jong kane ka shnong Balakhawa. Kumjuh ruh ïa ki nongïalam shnong, ki executive member jong ka.